Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ha kum kane ka juk stad kaba mynta, kaba ki khyllung khynnah bad kiba dang khie samla ki la sdang ban klet suki pa suki ïa la ka thymmei. Ki dang don pat ki briew kiba angnud ban pynneh pynsah ïa la ka thymmei kaba u Khasi u da kheiñkor bha ha ka rukom kheiñkur kheiñjait bad ka rukom meikha ñiakha, khnang ba ki longdien jong ka pateng ban sa wan kin dup lait na ka shongsang shongma kaba buh jingma bha haduh katta katta ïa ka jaitbynriew Khasi lada bakla tiak ha ka shongkha shongman bad ha ka kheiñkur kheiñjait. Ka Batesi TV ruh ka la ïoh lad ban sakhi lang ha ka jingpyllait paidbah ïa ka kot buh jingkynmaw kaba la ai kyrteng ka rukom khot bad kam ha ka jingïadei kur bad kha, ïa kaba la thoh da ka Kong Synroplin Marbaniang bad ba la pyllait paidbah da u Rangbah Sumarsing Sawian. Ha ka jingpyllait paidbah ïa kane ka kot la sakhi lang da ki riew rangbah jong ka seng Khasi, ki bahaïing jong ka Kong Synroplin bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Ko Mei Khyllung, ko Mei Blei, ko Mei Marbaniang. Hei, phi la bah hok, phi la wan kharoi, phi la wan khaïa, ka ri ka duh ka jong phi, ka sumar ka sukher ka jong phi, ka ai bok ka jong phi, ka ai nasib ka jong phi. Te ko Mutymmen Usan, kin ko Kynrad jong ka seng Khasi seng Kmie, ngi da kitbok, ngi da kitrwiang kin ko Kynrad na ka seng Khasi, Bai Synroplin, in ïoh kin ko Kynrad ïa ka bor jabieng kaba da stad kaba da shemphang, ban ïoh ruh kin ko Kynrad la ka nam la ka burom, ym tang ïa ka ïing ka sem ne ïa ka met ka rñiang, hynrei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kat kita ki kyntien kin ko Kynrad, te wan kyrkhu wan kyrdoh phi. Kumba long Kynrad, ngam ïohi ïa ka dur ka jong phi, ngam ïohsngew ïa ki kyntien ka jong phi. Hynrei ne sa ko Blei kin ko Kynrad, un da long ka shiphew shynriah ka dei ka jong phi, kyrkhu kyrdoh ma phi. Ba ïeng ryngkat ka kyrkhu kyrdoh ka Mei ka jait ka Mei ka long, ba ïeng ryngkat kyrkhu kyrdoh ka Mei Bakha ka Mei Bakun, ap lah ka ïing ka sem ïa kha ïa man ryngkat ka seng Khasi kin ko Kynrad, syrpud syrpai phi ai bor kin ko Kynrad ïa i Synroplin. Ryngkat ki riew rangbah kin ko Kynrad kiba don ryngkat ha kane ka jaka, i Bah Sumar kin ko Kynrad, iba la btin, iba la ïalam, iba la seng ïa kane ka kynhun kin ko Kynrad, ba nang ïoh shuh kin ko Kynrad, katai kin ba stad ba shemphang, ban mih ka thoh, ban mih ka pule, ka jingnang ka jingtip na ka bynta ka jong ngi. Te ko Blei, ko Blei ba bynta, kane ka dei ka kti kamon ka diang ka jong phi, ïoh wan kut wan syrpai. Kane ka dei ka kti kamon ka diang Blei. Ñiah, ñiah. Ba ki kot ki sla ki donkam ha kano kano ka bynta jong ka jingim jong ngi kum ki briew. Namar ki dei namar ki kot ki sla ba ngi ïoh ban pule ïa ki jingstad, ïa ki jingtip ha baroh ki phang. Ha ryngkat jong ka niam ka rukom, ki dustur ki riti. Te ki kot hi ki dei kum uta u thied bah jong kano kano ka jaitbynriew. Te dei ma ngi, lane dei kiwei pat ha baroh hi kawei ka sla pyrthei. Ki dei ki kot ki sla kiba kongsan ïa kano kano ka jaitbynriew ha pyrthei. Ka dei ha ngi sa mih shatei shatei. Namar khlem ki kot ngim lah ban rei, ngim lah ban kiew, ngim lah ban tip ïa kaei kaei ruh ngim tip. Namar kata donkam ki kot. Lada dei ban pule kot, ka dei ruh kaba donkam ki khun ki kti ki siew ban pule stad sha ki skul. Mo, na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan, na uwei u mawmtu sha uwei u mawmtu, ban ïoh ka jingstad jong ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ka jingstad kaba dei kaba kongsan ka dei jong ka niam ka rukom. Kata ka dei jingstad jong u thied pat ba suk shaduh kiti ki tynrai jong ka Mei Rong O, Syiem Rong O, ka Mei Marwei. Te kumta kan ka long kaba ngi sngewhun shibun ba Kong Synrop Marbaniang la ïaleh ban thoh ïa kane ka kot kaba dei shaphang ka longkur ka longkha. Namar ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka longkur longkha ka dei ka tynrai bah tynrai san. Ba khlem don ka longkur ka longkha kam don jingmut hi ban ong ba ngi dei kita Khasi. Namar ka longkur longkha ka dei ka tynrai jong ngi. Thied bah ka jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum baroh kawei. Longkur longkha. Khlem ka kur khlem ka kha. Ym don jaitbynriew ym don jingmut. Te ba sngewtynnat ba nongthoh la thoh shaphang kane ka thymmei, ka tynrai, ka tyllong. Ngi khun Hynñiewtrep, khun Hynñiewskum, khun Hynñiewsam. Ki pok ki tweng ba ngi nongthoh ngi nang pyrshang shuh shuh ba ngi ïit jingtip sa kiwei kiwei ki phang ban pynmih ki kot, ban thoh ki kot, khnang ba ym dei tang ngi mynta, dei ba ka pateng kaba lawei kin ïoh ïa ki jingtip, kin ïoh ïa kata ka pateng ban nang pynneh pynsah ïa kata ka jaitbynriew Khasi jong ngi, khyndiat khyndiat na oi wa. Kitbok kitrwiang. Namar ka jingkitbok kitrwiang la. Ngi don bynta ka literary committee ba ki kynmaw kwai kwai ne. Te ngi sa pynmih kine ki jingthoh ki kot ki sla, ngi sa ïoh ban shon ha ki magazine, ha ki sling Khasi. Te mynta pat nga kham sngew shngaiñ shuh shuh ba la mih bujli da i Kong Synrop ha ka jaka jong i pa jong i ban khmih lynti ba ma i nang ïoh ban nang kham puson, ban nang kham pynleit jingmut bad ban kham ngam jylliew ha ka thoh ka thaw. Namar kumba ka long ha ka mynta hi, ha ka seng ka jong i ruh i dang duna shibun bha ki nongthoh ki nongthaw ki ban pynmih kot pynmih sla. Te nga sngewkmen shibun eh ba i Kong Synrop la lah ban pynmih ïa i kot. Te ka jingpynmih ïa ki kot ha kito ki por nga la ïa ju ïa don bynta ruh ba i Bah Welding Jyrwa ban wah ïa Dwar Blei, i la pynmih ïa ki kot lyngkdok bad i la ïoh hi ban ïa aiti sha ka seng ba ngin ïa pyrshang ban ïa pynmih. Te ngi la ïa pyrshang man sha ba long ki seng Khasi ban ïa kit ïa ita i kot ban ïa pyrshang ban ïa die. Te lehse kane ka compile ïa kane ka kot ha kane ka por ruh kam da long kaba ïa biang dor bha namar ba long ka program jong ka seng kaba heh kaba ngi ïoh ban pynïaid jingmut kam don. Te hynrei na ka liang jong phi Kong Synrop, namar kumba phi tip hi ba ki nongpule kot ha ki para riewseng jong ngi ruh ki da duna bha haduh katta katta ban ïa pule. Na ka liang ka literary committee ruh ka pynmih ki snem Khasi katto, leh pyrshang ha kiba bun ki bynta. Teng teng ngi shon ha ka por jong i Bah Micro, President, Bah Edward Bey, ban ïa shon noh i ban long kum ka kot khubor ba ngin ïa die tang mar 10. Hynrei kam ïa. Ngi la pyrshang ban Sa kawei pat ka lynti ban itynnad ïa ka jingsop, ïa ka cover. Hynrei kata ka rukom ïaid ka long kumjuh hi ka duna bha. Ka duna bha ka rukom pynïaid. Ka rukom kane ka long ba duna bha hi ki rukom ki nongpule. Te nga ong ïa phi, nga kyntu ïa phi ka nongthoh. Phin ïakynduh ïa kine kiei kiei ki jingeh. Hynrei phim dei pat ban duh mynsiem. Phi don ka sap kaba phin hiar shim pateng na u kpa jong phi. Pynjlai ïa kane ka sap. Kam dei ba phin ong ba ngan khmih lynti tang ka ïohnong. Namar haba ngi leh ïa kano kano ka kam ka duhnong. Te kaba nyngkong eh ka long ba phin pyndonkam ïa kane ka sap kaba phi don bad nang pynjanai shuh shuh. Khnang ba ki para kur para kha ki jong ngi kin ïoh myntoi lyngba ka jingpynmih shuh shuh jong phi ïa kane. Kane ka jingpynmih jong phi mynta ka lah ban long ka sien kaba nyngkong. Bad lehse ha katba nang wan ki sngi, katba nang wan ki por, ki lah ban pynmih shuh shuh kiba kham janai. Te nga kyntu, nga kynpham ïa phi, khamtam na ka liang jong ka seng Khasi seng Kmie, kan ïa sngap, kan ïa don bynta bad phi ban ai mynsiem ha kaba phin lah ban pynmih ïa bun kine ki kot ki sla. Te kumba nga la ong ïa phi, wat duh jingkmen ïa kano kano ka kam kaba phi sdang. Long kiba trei shitom, long kiba ïaishah, bad long kiba aiti. Te khnang ba kane ka jingangnud bad ka sap kaba phi don, phi lah ban kiew artat. Kaba burom. Ka jingsong jingthoh jong nga ka la bun ha ki bynta bapher bapher. Hynrei ngam pat ju don ha kane ka sot kaba ngan ong ba ngan don beit kawei ka kot ha kyrteng jong nga. Nga ju ai kyllum shane shatai lane ha ki article kiba pynmih ha ki magazine jong ita, jong ka Seng Khasi bad kumta ter ter. Ka phang ba ngan wanrah ïa kane ka phang ka dei tad ynda nga la nang bad ïaid hangne ha Ri Khasi. Nga ïohi jngai ïa kiei kiei baroh. Ba hangno kata ban ong bad sngewthuh ïa ka dor ka jinglong i mei ne i pa. Namar ngim lah ban ong mei lada khlem i pa, ngim lah ban ong pa lada khlem i mei. Namar kata ngi don ka jingïatyllun lang, kata ka ban ong na ka liang i mei ngi dei ka kur, ka doh, ka shyieng, ka sna. Na ka liang i pa tam na kata la bakhur. Namar kata nga wanrah ïa kiei kiei baroh hangne ka jylli ka bor pyrkhat jong nga. Aïu ngan leh? Namar ha kaba pynkut lada nga i ïa kane sa tlak ka pyrthei ïa kata kaba ngi ong, da ong dei aïu ïa ine kum ka nuksa cousin. Cousin ka bun ka bynta, ar kmie, bakha, parakha bad kumta ter ter. Ha kaba pynkut kim lah ban pynïar bad shemphang da ka ktien Khasi kaba ïar. Namar kata nga ngam arshah arban kat lah kat ïai la i buit i bor iba ngin lah. Khnang ba kane ka jingïakhot ka jingïating ba ngin sngewthuh ba ngin lait na kane ka sang ka ma lane ka shong sang synrih ban lait na ka byrsih ka jyrsih ha ka long bynriew man bynriew kynthei shynrang. Ka jingmut kaba bun, hynrei kaba nyngkong tam ka dei tang kane. Dei lyngba i pa ba ïeit ba thoiñ i jong nga. Wat la im don shuh, i la kai sha kawei ka pyrthei. I la don ïa ka 5 snem bad ha dwar U Blei. Hynrei haba nga ïaid lynti bad i, nga ju i bad ngam ba i ïaid ha ki bynta bapher bapher. I kham ngam ïa kata ka tip kur ka tip kha. I ju ong hi ruh ka tip kur ka tip kha ka dei kawei na ki tynrai bah jong u thied snam ka jaitbynriew ha Ri Khasi. Haba nga kylli ïa i nga kynmaw ïa kine ki kyntien da kaba nga ong, balei pa phi ong kumta? I ong, khun, peit dei tang ha Ri Khasi ba ngi dei tip ïa ita i mei kha i pa kha, ba ngi dei tip ita i kong dit kong ïeit ki ksiew bad kumta ter ter. I ong ne phi shem shawei shawei, ong nga eh. Shuh shuh nga kynmaw ïa kine ki kyntien ksiar kyntien lypa i jong i. Wat la im don shuh hangne ha sla pyrthei da kaba i ong, hei khun, pynïar ïa kine kiei kiei baroh. Haba phi kylli pyrthew ïa nga, wat shu ai ba kin kut tang hangne. Ïaid ruh bad u khunlung ksiar u khunlung lypa. Khnang ba Kan ïaid satlak ka Ri Khasi ïa kine ki jingïar bad ki jingshemphang ba kin ïoh ban shot kito ki bym tip lane kiba tip ruh kin ïoh ban pynïar shuh shuh. Nga ong hooid pa. Namar kata ha ka nyngkong nyngshap kum ka khynnah hapoh seng khynnah Seng Khasi Seng Kmie Mawphar Shillong, nga leit ban kren ha ka lympung kaba nyngkong duh halor ka phang tip kur tip kha. Ter ter nga ïai kren ruh bad i pa u nang la dep kren ïa kane ka tip kur tip kha. Da kaba nga kylli bad pyrthaw ïa i, pa, nga wan kita ki san kyntien lane ki san lain kaba ong bad sot ha ka mut ka pyrkhat jong nga haba nga pyrkhat ïa ka tip kur tip kha. Da kaba nga ong ïa i kumne, ha lyndet ka hok rieh ka jingshisha, ha lyndet ka jingshisha rieh ka jingbha, ha lyndet ka jingbha rieh ka tip Blei, ha lyndet ka tip Blei rieh ka tip briew, ha lyndet ka tip briew rieh ka hok, ha lyndet ka hok rieh ka sat. Namar kata nga ong ïa i pa, pleng pa, ka tip kur tip kha ka dei ka hok ka sot ka bynta ha ngi u briew kynthei bad shynrang. Nga la ngam ïa kane ka thoh ka ter naduh ba nga dang khynnah, ba nga la kot ïa kata ka rta 15 ne 16 snem, ha ka por ba nga dang long tang kum ka khynnah ha seng khynnah Seng Khasi Seng Kmie Mawphar Shillong. Hynrei wat la i pa i wan noh ka jingshitom ha ka met ka phad ka jong i. Hynrei khlem pep ïa kiei kiba ka ïing ka sem jong i, nga ïoh ïa ki tynrai bah, kita ki puriskam ki khanatang ba haduh mynta mynne ki long shisha kita ki mat diling ksiar kiba ngam shym la pynlehnoh ei, ba kin kut noh tang ha nga marwei, tang ha ki, lane kut noh tang ha i kot i sla, lane tang ha i jabieng i jong nga. Hynrei nga prat lynti da ba ngan pynmih paidbah da ine i kot, ka rukom khot bad kam ha kur ha kha. Ka jingmut jong nga ba ngan saphriang sha kiwei pat ki para samla, kynthei ne shynrang, bad kumta ter ter. Hei ho, U Blei u ai la ka sap ka phong. To pynshong sbai lem ïa ka sap. Wat ym peh ïa ka sap kumba phi peh ïa u stad. Hynrei pynshong sbai ïa ki da kaba phi ïai minot bad tih tynrai bad tih jylliew ïa kine ki nang ki stad. Namar U Blei u don la ka bhah ka bynta ha ngi u bynriew ba wan ai sha kane sha ka pyrthei. Namar kata lada nga ma phi ngi nang ban wad, ngi nang ban thud bad ngi pynshong nongrim ïa ka sap ka phong kaba U Blei u la ai, hangta ngi lah ban pyni pyrthei. Namar kata ha ka jingim jong ngi ki briew ngi ju ong ngi don ar bynta, ka stad tip bad ka stad kot. Lada ngi ïaid bad don ha kine ki ar bynta, ka jingim jong ngi kan phylla kum ka sngi u bynriew.